Hero itrai, sesin pat ngai ke blepi paro ha kerteng ke beden portam ke jong jisu. Te hak baningkong nga aingu palat yo blei. Namar man la kesngi nga yo bet ke kubor ke baki beriu ki ongkong. Nga la yo shisha ke zinya rap lamba ke ni ke umpiang penjanyo le. Te nga aingu shisha ki beriu bapang mat kong nga la ya rap shisha. Ki beriu ki bak tha kong nga la ya rap shisha. Ki beriu ki paselen menero nga nak ndo iwi iba yo ngam ndo shinyo shut finane. Te an le so ni snyo phi na mga dang kwa ban per ben ong pesang la mi kala ya rap pala di kemen bhai wan ai ko ble ngam ne kan do te po kli yo la mi bhau snyo te kini bahap snyo ru ki penan kam do ni hena bat uni powder ki la ya rap shisha dengan pen ep kan ni ka ba i voice message nga i ong ba la ya rap dengan la shu le pat kum ka video kum to na ka voice message tum lar eman pen i hang ni dengan la shu edit lang no haju kum to te tama pis ngo to hi pakalong ka ba shisha hi imat idon hadukan por ba i dawan tijing tit ki briu ile ni ka voice message te ba i la ya rap ida ngo komen hadu kata kata hi te meneru ngalet ban kendo itu ibata ni ka umpniang nyuli tengah i nyuli la bon bala yong hi te namar ila li top top tu mo ting ai ke burom sha uble ken na ka banta kane ka kamba ka ba uble u la le ho der ba ba pin khia manta manta nga ai ka por riu banai ki ba kloi arsnen ki ba slem kata de ba kim ta tikna ken ki ba ta tikna hi sau sin studio ki ba ta tu hena powder yong te ki kloi ba te ki ni ki ba pin yo la rapat ba pin ta ko penyang pita tang tu hena kan simpor tang ba kabas ngotenat pat kelong ba usnyu jo pi unom hap shure te bat un sami hi du ba yong tang ba un simpor ken ba pita tang hena te na marka min kade ka penyang utu powder yong te ho ude hi umin utu bat utu hena uya rap ha hi tang ba bata tang powder yong bat u hena pat sadu te u nyukli ti hap hi ban penan kam te la da phim yo lat ra ban ta sau sin studio ba lut ksan ta tang sin studio ru ken na ban ta kini ki bom yo lat te da tang sin studio te kala ne te ko to na ma ka he te san spa kala he ko to te kini ki dawai jongi le kim de ki barem ki dawai doktor te ki phau hajar phi hap thet ka jongi te tang da ki hajar phi la mi do bo yong na du tolong te namar kata la da phi ta mi not hi ka ya rap te kani ka video ngale menta shipho tarik te pet kani ka kini ki ba ai nga kani voice message kani ka ba thamai ki tu ki bang ai men man ka si ki bang ai ka debit ka ba la let ka mut kini ki debit ki ba yo khia thamai ka ngale ki ba thamai te kani ka video la danga patai tarik kum tu ka debit ka ba thamai la da nga batai tarik bat kade ka tarik ka bakam slam tak mo kade ka bang upload kam menshua kan te menta udu arhajar arpusan shipho tarik kade ka video ka bang rale te nga mudor ang ni ki pun ba ki ba mi nyuli tamba pun em ki te pre te nga perkhat ngong lada long ka bala phinia share lem ye kini ke video lada phibla ro le re tel ta phila saya share lem mangan yo ban pendep kloi ka yeng ka jong ublei namar kani ko umpniang am ngani thoi phi ka kersyane ka kam ka jong ublei us ai knang ka ne ru bangan yo ban kersyane ka kam ka jong ublei am te takadaw da phi ya yo lat ban ya share lem bat la da phi yo lat ban ya thu lem shi kitu kinong ai khubor namar ngai i teng teng ki wan ra da ka khubor ka ba na shabaru mo mamnan khubor te kani ke de khubor ka ba na jelala jong tenga perkhat da unong pathai ne umau por ne ushilong mel ne ubatisi ne la da u kitip mo ya kini ki dawai ki phala na ma kini ki dawai pangmet kaya rap shisha ki beriu bandi painkiller te jinjar em sa dan side effect te keni ko umpnyang padak tha ka met ta da kani la yo thia te ki pang mat ru te ki bahap snyu le jinjar bha manta ki banyar rong manta jinjar bha na mable man nyat rong man shuthi na yo ki bon ki chemical suda te kini ki dawai ki ba mi na ni na pori hasila jong te la da kini kinong ai khubor ki tip te kan long ka jing kemen ye nga te nama ba ki bon kam le se la da nga phone hi mangaru le se kim yo la re ba kin ra ki bon kam kumno te han re la da don pat ki bi tho la ki shu ya kren ki shu ya pensngau te kane ka khubor ka phla hi na mar ban ong hi pan mi hi do unyo yong ubala mi nyuli
kata kam dei phi ka kam ka jong brio kata kala dei be kam ka jong play malong ka jing ku kam don jing kata kam don ni namar mentada ai rong snyo uhap une pat na bahap ru sange te kala dei ka kam pla te la da don na peng jo phi tip phi thu bai kinong ai khu bor te la da kin yo ban pen skill lem shakari ba ka je pen riu kala long ka jing ku ya ka je pen riu ka jong ni te la da ngi snok ti lang kum na ka benta ba ki wei kin ya tip lang te ka long ka jing mentoi hi te don ru iwe iba ai iba i kendu yang amene i ong ba i ai dawai kini ki bapang piles te don kini bapang piles te i ong ba ai dawai te ngong ngate hoi ngate ka bru ka bom ju thop bom ju ere te ngong i te sa ashwa tang ko wei ngan ai te sianuri no te la da ja ba ka khia shisha te komon ngan sa yu kan ngan sa yarap kan ban pen batai nang no pnya le chim te henre ngam kwa re bangan ayu bangan ya thu pathar shwa menta ngakwa bangan yu i hi namar ba ngade ka priu ka ba ngakwa ba ka ik e baro kan long ka ba shisha te la da ka long ka ba shisha bon na pedeng jo pi pang piles te ngan sa aites yano ki ba pang piles kan dengan sa shim hi lai tali kita kada wai ngan sa iban test dengan sa kali gitu ki brio ki yarap ne te la yarap te kumba ngaru ngadan kam ka jing yarap jong ki wei bakin ya share ke video jong te ngaru ngade ban yarap hi te iba la da kada wai ka yarap shisha te la da kam yarap te sap am ka pisaru bangin chupelut te la da yarap shisha te ngi hap hi ban yarap lem para brio ngim de re bangin ya don kamen sim jong ka jing bisini te ngala perkat ngong ngan shim ya kada wai jong i ngan ai ban tes yenu inu te la da don ki bakia te ngan saya rap kan ba ngan pen batai lem chapang jong ita iba ubleu ai bor ban snai ka dawai piles nama ba i ong yenga ba kalong kum tabat utun sil ru yong badan jipang tensil te bat ka jingpang beniat ru te ngakwa bangan ai hi ngakwa hi bangan ai kini ka ban ai tes yang kebut wi jingpang ngan ai tes bet ar ngot ngan ai tes nama kidikid dawai kembat te kim dan jing tar te la da kaya dai shisha dengan jo mangan share lem nama pala dangi share kita wai kita bha kalong jing to hende dai ka bas niu pete jaburom te pet kan ke video jong kita ki parlok ki bala ya rap uni unyu li ai to beli nyoban kurkui pilang baro ya ro you try komponeng jo pi ketrikam shisha badu hina bangata ngai menta ula yong te na try isnu singa malu mala kong dan mas ya kendet geng ya ro you try nama pa unam ayu hir kan shuyong kumto tapi nang kan benai kumto te nama ngong ni pi riu benai ki di bakloi pelat ki batat kena te kendet un selong kumtahi i wei sa kelarong yong teknik umpiang kadika ketiu blepi kam dere ka keti jongi kin pi mami ngale ngata dang arbanai menta ngai kendet la dan nakasi 4% ni man nyop proper persen ngum la kala yong ta nasuleng ngok bengong ni long miracle sisya kan ni ka yang ngatalang badu hina kum tu ba podor yong ngada ta tikena sisya mental arbanai tang isai kata kambak boleh la da pila ken ai go play ho chen ngaru ngayu i ke jing le pla jo play takadau la da pi le ki Instagram ne ki Facebook ne ki WhatsApp ne sa share lem ken che ki patlok ki jong pi bleu nyo ban kur khui pi iro you try apa pilali lot tap mentala bun boyong kan imat ya nyopo persen berapa persen layong lah nyopo try ayo you try pidanem kadur ba ya kadur barli dan pi basandon tidurnya don nah lagi sang education dora oh don kamu bay daripada pidanem ke ba yo snyu dan ama
Dari badan dan sakit teh. Ni lah yang bahai ngu itrai. Yang kelai hade pi lah kan benai. Ti perlu tu. Lah si benai. Jen repi si benai. Ar benai trai lah kunta eh. Ar benai lai benai tak lah. Ai ngu itrai lah yang happy. Habala long kumi it nu shua top.